Di pialong kumno baru Habring jong kajing kriat ngaingu ublei ba upena ingi mila bandan kani ke jaka di ngi iskamba ublei dan EA bon crunchingi kani ka sngi ban ngi iskamba ublei unpen shai unpen pau sngi ba tin ke jong u di shwaba ngi sedang tin leben pendem ke jing dubai
Syami ublei bakrau bor, ublei badan bor baro. Ublei basin syar ibu bom jukut cudi ibu bom jukut. Ublei babu i klur hasahit beneng. Ublei uba hang ya kasngi i ubnai hau. Ublei bat ya kejimpenlong baro akil hok ti ki jong me. Yuan khmat jome ko pa bayit. So ben pendam ya dia try. Ini iwe try badan ni ka jaka. Try jis bakodor penkentang ya dia syami try jis bayit. Tangi dua try pa mame mendan ban keren sngi akan ni ka step try akan ni ka sngi. Try men pelingi bengilong la kaloi ben sngoi ka ketin ke jong me. Pa bakodor men luar ki dok nut ki jongi ko pa. Ramame menang ti ki dok nut ki jongi ko pa bakodor. Aba usamba jo ketin ke jongi un hap ka dok nut ke jongi. Un su thiet un sei ki so ki jong u. Pa bakodor ngi diwai able men besai ngi atrai. Na ketin ke jong me menyelam ngi atrai kita ki jaka plang ki bejerngam atrai ji subayet. Men besai ngi kita ki babatam jong kamiet ke jong me ko pa bakodor. Na ta jing kawai ke jong me atrai ji subakodor kan ni kasngi atrai. Trai ngi diwai able dan perinjungi atrai dan kam atrai kita kacing pisat bor ke jomi men pisat bor ini. Tadi dan perinjungi atrai ji subakodor kita berdan kam kacing kedup ke jomi men kedup ini atrai. Tadi dan perinjungi atrai ji subakodor men kam pen kesutia ini atrai kita jingyot tia ke jingi men le kata atrai ji subakodor. Tangi dubai atrai. Tangi aingu mi atrai ngi IT shimi atrai ke ni kepor barok ke bedang sa. Sangti bakrau ke jomi atrai. Dan Jisu ngi pangi duai. Amen. Di sya yang abang sedang syuan dah kajing itu khana. Halo jong ke keteng jong ke way ke restoran. Bakata ke restoran kedai ke Church of God Grill. Ke Church of God Grill. Kini kedai ke jingnya tu khana ke basisha. Spang jong way pastor uba de ru keju ke por di nong yalap uba ke keteng ke jong ulong u Charles Paul Con. U Charles Paul Con. Hak ba ulah syakot bani yalap ya ke ketin ke jong ublei hak we ke jaka ha Amerika. Ha Atlanta. Di kabalang ka bokot yu kla penbet kita ki jakasa la penbet kata ka hotel beunsa ka belong hajan jo kata ka jaka ka venue ka jo kata ka jaka belong ka jingseng yalap bagum ta ter ka jaka poi ka por ba ka ba udang syong hang ta udang penkre ya kubor udang duai di bula dep duai ula dep penkre ula sngo nomno ula sngo than kendiat upej halo jo kata ka miet ke jong u ka bedan kata ka kamera yoi ya ka we ka kot lingkedop keberong stem but haba upay ya kata yui kita ki restoran ki baper ki badan hajan jong kata ka jaka ka ba usa ba ula ban order ki jingbam ki baper na kita ki restoran but kebalingo ba yat khu wong ba ngalingo ban yui kata ka number 1 restoran kebiyo du kata ka 5-star rating kata kalis kata kalong ke kerteng ke jongka kalong ke Church of God Grill. Ke Church of God Grill. Ini kata ka balang saang do jong ublay. Hang tao lalingo. Uniu pastor lalingo. Wang babalay ki ay kerteng kumni ya kan ke restoran. Ini ke jaka bam. But ula keliru wang bahakan ko rukom ka jingbang ka jong kan ka bam kulang hadukan do ba kiyo ta ka 5-star rating. Dia kata ka jinglong curious ke jong u kata ka jinglong buka ban tip ikta ki usim ya ka phone ukol ufun siya kata ka restoran dia ka baja kalong ba uladan tawi ubriu ba syang reception usim ya ka phone usang ban keren ta isuri ba jamba kani ka dei ka Church of God Grill kani ka dei kata ka balang sang do jong ublay dinang tadi hadim bela ada ya keren ula ada order kita ki jingbam ula pan jingmut ru wong ba ke jingbam ka bang ka ba pinla ban ai syangi syanga suggest kata ka do siar ta ka do siar ka ba ibang ba ka ba syusang hadin jong kata ki jing order ka jong ula keli ya tau receptionist to ba up hapo reception wong babalay PI kerteng ya kani ka restoran ka jong pi kata ka Church of God Grill ni kata ka balang saang do jong ublay tiuniu ubasyong hang tao bubat ya kafun mulai tu kumni wong ti kasdang kumni la dan way ubriu bayo sngoy ka jingkot ka jong ublay baulawan siya kani ka jaka banyalap ka gospel ka jong Jisu bargay ka bajak lom kibriu kasdang banwan kibriu kasdang ban IT la dia siya ublay kasdang ban kala ka bamud
Berkan ni kebalang kasang ban he kasang ban yar. But hadirin kata kalong ba kisah lasang ban isi ki jingdon kam ki babun. Dini pastor sedang ban khot ya komiti meeting. Benang ngin le kumnu namar bakal he pelat kini ke jing dawa ke jingdon kam ngin le kumnu bingha ban pendam ban pendiang bingila ban siwi ta ki bills ki jongi. Dia kidan kita ki managing committee ka ong ba what if kumnu ladangi le yakani ka wei. Ngin ongi kini kena samla kin chat jing chat begini di jing di bukom ta ter begini ha shwa bakan sedang ka jing seng ngin ya di kini ki jing di kenapa kibri ba kiwan si jing seng kin yo ban bam shwa hang ta ba din kata ki sayo ban syong pa di jing seng klem tangan ju ta pastor ong kata ka biang ka idea kamdi mo ba mengilek mangi hang ni de kai ka baja kalong adin jong kata uyat ku ong ba kabanang yai kapur kata ka jingdi kelas dang ban pau nam te ki para marjan kelas dang ban wan bukum ta ter ti kapoi kapur ba ki haban pen dunano kapur benung jinga seng kanang bali bikin ban kamdi kambun ya kita ki jingbam ki jongki ba hadin kata yiba kibri kelas dang ban bun kam kata ka basyat ka batio ka badi ta ki do bukum ta ter hadu kapoi kapur ba ni ubri uyat ku ong ba kapoi hadu kapor ba nya ben pesangye no ke jinga seng mi habanya dia no ikido siar. Dia hading kata unu pastor ula lingo wang ba. To, lada kalong kumta babali pa dia pibu sa ya kan ni ka kerteng pa dia. Ka Church of God Grill. The new receptionist ba ap hang tao ong. Pet sini pastor. Lada ngi penkalyang ya kan ni lada ngi penkala ya kan ni ka kerteng. Kan ni ka jaka kanum pau syu. Bar kibriru lesi kinuman bam syu ha kan ni ka jaka. Kaya kebangi yo nak ni kejing itu kana. Ke moral jong ni ke story kalong ba haba ka balang ke jong ublei. Haba ki brio ki jong ublei. Ki du no ya kata ka sense of purpose. Haba ki du no ya kata ka identity kata ka ijat ke jong ki. Kiat bakalano nak jingkot ke jong ublei. Kiat bakalano nak kata ka jingtemu ke jong ublei. Haba ki brio ki jong ublei ki klet no ya ta ka jingkot ke jong ublei. Haba ki brio ki jong ublei ki bla khot ka kerteng ke jong ublei. Iklet no ya ta ka identity ke jongi kata ka ijat ke jongi. Ngidu no ya ta ka bor jong ka kubor ke bamangi ngira ka perthei. Bangi ngi klet ngilong ki jong nu. Ka perthei ka kulumar. Haba ka pej yangi. Kalong ka badan kam yang aba ya pi ki kun ki jong ublei. Bagi dibentip kai kata ka ba ublei ukot yang aba ya pi shimet bar kumia ka balang ru berok ka wei ngilong ayu ha ublei ni dibentip ngilong ayu ha ublei bingi don kai kata ka identity ke jongi ha ublei ba kai kita ka jingkot ke jong ublei yangi shimet kai kita ki thong ki ba ublei bu ha chwa jongi bingi de ben kenjo ya kita ka kerteng jong kubor kani ka sngi kalong Kitong, kidawa, yikikam, kenang bikin urlong. Kitong, kidawa, yikikam, kenang bikin urlong. Ini kem ka jingle ke jing itu pau kilong kibayap. Tu bat scam mi kita, ki bala ai syapi. Bat scam. Ye kita, ye ki bala ai syapi. Penconong remia kani nak kita proverb. Leno ka baat kundai ke dekat ke bakat pra. Gong kum ni. Haka bomdon ke jing itu pau ki brio ki kenterno ya ka adong. Henry utau bos sumar ya ka an suk utaken. Hak tien pareng ha ka ong spring klakasi gong haba omdon shu ka jing itu pau ka tien ke jong ublei ki brio ki jotno. Ki jivi ka ong where there is no vision the people of God perishes. Where there is no vision the people of God perishes. Haba omdon ya kata ka vision, haba omdon ya katong, haba omtip ya kata ka identity ka jongi, haba omtip ya kata ka jingkot ka jongi. Ki brio ki jong ublei, ki jotno. Klem katong, klem kata ka jingi tu pau, klem kata ka jingi i jingai, klem kata ka jingi tu ka jongi, ya kita ki tong ki bangi dei ben kenjo. Klem kata ka jingi tu ka jongi, ya kata ka ban sawan. Ki brio ki latlan, kum ki merat lemwir. But kim tip shanu kin let shanu kin poi. Kay kata katong, kay kata ka vision, kay kata an pendon kam da kani ka kentin vision.
Mabak kalian kasih bunsin ka kam duna kandiat henry ngan explain kandiat. Kani ka vision kala amdai ka thong ka jing itu pau kata ka jing i jengai kata ka jing sngau tu ka jongi ya ki ai kidan bun kita kiba hap hapo jo kani ka satri jo kani ka kentien vision. Di nam ta ka kapor ngan pendan kam tang kani ka we ka kentien kata kalong ka vision. Ka vision kadi kata ka jing itu pau ya kita kibam sempat lawan ja. Lani kadi kata ka jingyo i jengai kita ki ba ompat judan menu bayo i. Benang tadi ka vision kadi kata ka thong badru ka jing terang jongi ka ba ublei ulabu hanga ba pi iwe pi iwe. Kita ki jing kwa ki jongi bengi de ben kenjo kita ki goals ki bengi de ben kenjo ki company ki ba per ki badan. Bunsin ki judan ni kita ki visions ki jongki. Kita ki visions bakila ban achieve how ni usnem ubamanta. But ginle ayu banginyo ban achieve banginyo ban kenjo kita ki vision. Kita ki thong kita ki goal. Kemudian haswa jingi how ni usnem. Ka vision kadai kata ka jingla ka jongi ban perkhat ban puson. Dan ni ban temu ban ne ai namanta ka lawai. Kadi kata ka jing terang ka jongi begin le ai kena ban poi sya kanu ka jaka ni sya kata ka benta ka bangi ngi temu ka jing ka jongi kata ka dei ka vision ha ketien ka jong ublei kani ka kentin vision ka jutau bun sien ya ka mon me ka jing temu ka jong ublei ka bala pen pau sya ngab sya pi ka ketien ka jong ublei ta ka vision ka dei bala pen pau lim ba ki jing tho ki jing sneng ki jing krau ber ki hukum ka ketien ka jong ublei. Kani kadai kata ka vision. Kebaya dah yang apa ya pi. Menginum le ai kaban pensngau si ya ublei. Kaban banginum le ai keba ublei umon yangi bangi ngin le. Bun sin ublei jushu i no ingi kumtua. Wa ingi ka ketien ke jong ublei. Bah banga ngadwa ing ong try ke iba medan ban keren ka balang ka jong mi kikun ki jong mi. Kamdei ka ba ong banga prepare himanga. Kali bu ublei udan ai ban ai syangi. Kata dia kejing dua ke jonga ba try penki sa hisien ya ka balang ka jong me penki sa hisien ya ka balang ka jong me keting ke juble ka ongkum no haba omdan kejing itu pa haba omdan ka vision ki briu jong ublei ki jot no kejing mut jokani ka kentien jot kemut kata ka jinglong latlan ka jinglong bomdan shu menu bala bantek lakam benang tadi kilong teki ki beliau ki bam tip kin poi shanu bikin le chanu bikin poi syai bikin le ayu kata kadai ka jing shisha haba omdan ya kata ka vision haba ngim tip ya kata ka thong ka jongi ka bangidan khmat jongi ngim tip ngin le ayu ngim te ngin le ayu kalau ku mengi le kai football menu na prenjingi bala juo i ka jingi le kai football biki beri jutab khmat manu na prenjingi bedila jui namba beri kini le kai khmat lani kata ka kejila kai football bamdan ding gol kejila kai football ka bamdan ding gol kalong kum ki kena arit ki be mare kai hasurok ki mare kai hamadan bat ka bol shoot kat sabamon kenjat kat sabamon ya ka bol melelei haba ki beri ki jong ublei kim don ya ka vision kim don ya ka gol kim don ya ka thong ngilong kum kini ki kena arit ki batap mat la yangi bangin mla ban tip shanu ngin le shanu ngin poi ngin le ayu ban poi syata klem ki dinggul hamadan ngilong kum ki nong mare ki basriem iki bamat la kani kajing itu pau kadi kata ka bawan na ublei kata ka vision kadi kata ka bawan ublei kata ka jingau tu ka bawan na ka bangi puli ka ketien ka jong ublei dan ni kata ka jing itu pau kadi kata ka thong kaba ngikwa bangin kenjo ka jingim ka jongi hakan ka slapot hei ba ka jingim ka bai de ba ka kenjamen sim bun sing ji om ba ka de ta ki gul hakan ka slapot hei jadi ka ba kam jili kolong ki kita ki gul ki ba mangapa mapingi de ben kenjo ha ka bai de ba ka kenjamen sim kini kita ki vision ki ba jadi kata ka jing sngau tu ka jongi ka jing temu ka jong ublei nam ta jonga ba jong pi kata ka jingkot ka jong ublei nam ta jonga ba jong pi iwe pi iwe ka jingyo i bun sien ka de ka kam jo ka jogi khmat ki ba kenjado ka jingyo i bun sien ka de kata ka kam jogi khmat ba kenjado ndre ka jing i thu pau
Kajing i jengai kadai kita kakam jika do nuat baka mensiam ka jongi. Ki khmat ki bakin jam mensiam ki jio i ya kata. Kajing i tu pau ka basisha ka kentup ya kajing i lupa. Kata kajing i jengai. Ani kata kadai ru ka bangi i ka ei ka bangi long sapo bangi puli ka ketien ka jong ublei. Bakai ka baka ketien ka jong ublei ka batai ngilong ayu. Kata kadai ka vision. Kani kalong kajing sisha ka ba Solomon utho. Ini em. Wo ba klem ka jing itu pau ki brio jonga ki jot no. Klem ka vision, klem kata ka jing i jengai. Klem de ngau tu i ki tong, klem de i ka gul ki brio jonga ki jot no. Kani kalong kata ka jing sisha ka ba Solomon utho. Klem ka jing itu pau, klem ka jing i jengai. Klem ki jing tmu, klem ki tong. Ha jingim ka jongi simet ha balang ka jong ublei. Ka jingim ka jongi ru nginom poi shenu ladang ngimdon yi kita. Menim step ngidengnya keran halor jong kani kapang. Ba bun sieng ni supuli tang ka history jong ki brio. Ni puli ka ketien ka jong ublei ni kwa e. Ni kwa e. Ha bantip kita ki history jong ki wei. Ndrei kam nyar ngin siam ki brio ki bandwai. Batrai ngala thaj ban puli history nga kwa ba menchna history ling ba jonga. Batrai ngala thaj with these mundane works. Begini ibang sule pendap rukom kani kasapertai. Ngiem makajuk hakapor. Baka balang ka jong ublei. Salon sar ngi iba kam tip shu shano kan net shano kan poi. Kibun kita ki bawanja ki bawan hap ki bawan hiar ki bawan rung ka balang ka jong ublei ka ba penklumar ya ka balang ka jong ublei. Ngiem hakajuk bah kapor. Hakaba bun busin ar ngipet ya ka jinglong jong ka balang salon sar. Kaya sriyem ya ka jinglong jong ki kun sel hari kanan. Hakaba ki sel men bak lapoi hari kanan ki ngau ba hang ni ngilapoi hakata ka promised land ka rijong ka jingkular. Ngila yolo di ki jingker ku ki jong ublei. Ngila yolo di kita ki jingkular ki jong ublei. Ngimton kam shu ban le e ruem. Ngimton kam shu ban le e ruem. Abang ngipet kebalang ke jong ublei kaya syata. Ringi aingu yu ublei. Bo ublei nak kapor sa kapor. Kumbolong unong ab lang berat habau yu i kilang berat kelas dang bansa kema. Beliak kemi usim de udieng ujong u. Omde bo ba utiet ndrei upen bet suki. Nya aingu ya ketien ke jong ublei ke ba nak kapor sa kapor uju pen bet. Uju bu bet jubu denti ya kabalang kata kalenti ke ba ukwa ya kabalang bakanyat. Kalau kebadan kam yang apa ya pergi kun ke jong ublei, mengidi bentip. Kita ka jing temu ke ba ublei. Udan nam ta jong apa jong pi iwei. Kita ka jing khot ke jong ublei. Ke ba ublei ukhot yang apa ya pi iwei. Kita ka jing khot ublei yang ngi shimet. Shwaning kong. Kita ka jing khot ke jong ublei. Kita ki gul ke ba ublei ubu ashwa jongi. Bad ru kita ka jing khot yang ngi kum ka balang ke jong ublei. Kum ka jing khot ke jong ublei. Kum ka ying as a family. Kita ka jingkot ke jong ublei. Aduh kan sulong baik bala suhun ban su penhek pensan ki kun. Pak school, to exam, pas ki exam, kiu kelas, bakum ta ter. Ka jingkli ke bakham jeliu kolong. Kita ka jing temu ke jong ublei ya ka ying ke jong pi. Kita ka jing temu. Baka jingkot ke jong ublei ya pi. Shimet yangi shimet kum kabalang ka jong ublei. Ka jingkot ka jong ublei yangi shimet ni pet kendiap. Kalong ka baningkong banlong ki bakhuit. Tadi ka jingkot ka jong ublei yangi shimet ba ngidi banlong ki bakhuit. Ibe Petros long ka baningkong ka dekat bakhatsan bakabahat riu ka ong kum ni. Henrei kum bau tau bala khot ya pi ulong ubakhuit. Tulong ma piru ki bakhuit ka jinglong jing embaro na bala tho tulong pi ki bakut nyamar manga ngalong ubakut. Sekawai kajingkot kajok ublei yang ngi shimet kalong banlong ki bajanai. Matius nong basan dekat basau pupra ong. Namar kata pinyalong ki bajanai kumba ukpa jong pi ubah beneng ulong ubah janai. Yang ingu ublei nam ta ka faithful ministry. Kajingkot kajong ublei ya ka faithful ministry kalong
to edify เป็นปัญญาณกิริยคุยงาไอ example ชา West Cassie Hills lada ublay uai lada ngilet mentatang hapo salon wajak khap senyu menu na pring jingin yu iba u barba nong khap senyu un khap senyu da katari menu banyu i lani ban shift yu utuman da kawat lingkut jadi mga nga iu tau balik kumta taraingan numlek su ang tahadukan yang ingu ublay ba haka hima ka jong ublay ru ubu ikita ki tools baling ba jong kani ngila ban poi sia ka jing penjanai to ka balai ka jikot ka jong ublay ka long ba mga ba mapingi di ban penyap du no ita ki jing kwa jong ka do ban penyap du no ya ka jing kwa jong ka do kamlong ka besuk kamlong ka bajem kalong ka bae ki jing kwa jong ka do kalau salin nong kebalai dekat basan bahnya haduk bahnya ko ong namar kata tu penyap tron iki dekat jong pi ki bah ka kendau ya kado ka baklem ka jing bam khut ka jing yat shikar ka jing kwa basniu ka jing kwa lalot ka bolong ka jing mani beli tau na ka benta kini ki iru ka jing bitar ublei ka wan ha kita ki kun ka jing bom ko ngo ha ki ba ma piru pila juyat menu men ba pila im ha kini ki iru ta ka di ke jingkot ke jong ublay yang ba pi ki kun ki jong ublay shimet ki bun ki jingkot ki jong ublay hin mar kapor hinum la ban pet kita kalau ka bakongsan yang ba pi ki kun ki jong ublay mangi di ban yo la di ban don ya kata ka vision ya kata ka jingyu i jingai kata ki gul ki thong ka jim ka jongi hin shimet ru kalau ka badon kam yangi mangi di ban tip ya ke ka bangi dei ban leแต่ki kamram ki bangi ngidi banne ki vision ayu ngidon ki jingkot ke bakum no ublay udon nam ta jonga ba jong pi ki kun ki jong ublay ngidi bantip kita ki jing angnut ki bakum no ngidi bandon dan ni ta ki jing angnut ki bakum no ngi kwa ban kenjo ka jing ka jongi rang kali bun sien nga jukeli ki kena samla ki kita ki jing angnut ki jong pi ki juong ngati nga kwa banich Amerika ngati nga kwa banich Sia Texas, kau balik ya, sia Las Vegas, sia New York, kum ta ter kau balik sia England. Kita kini kijing angnut. But, kau mengiba, bapet balong, bapet football. Kita ki balong kamlong die hard fan. Lemno ki jupelang wat ya kapisar uang, watang balik sia, sia England banyo bandrung ka stadium jong katu ka klub ka baki ki support. Kata ka di katong ka jing ko jongki. Hendai kumnu kata ki thong ki ba. Ngidi bandon ka ba kenjaman sim. Kajing dei ka jongi bat ublay. Ngidi bantip ita ki jing angnut ki ba. Ngidon ka jing ka jongi bat. Ngidi bantip ru ngilong ki jongno. Ngidi bantip ngilong ki jongno. Akan mau ka we ka jing tu khana jong we usim. We usim ula jan yap ula jan klat ula temen. De usim ba crowbor ba ka hima ka jong u kelas sapyang keleng ki jaka. Kapai kapor ba ni usim la teman la dei kapori ubung klat no kini ki menteri ki syakri ki jong u kelas dang banwan asaman keli ku pa iem pilong kumnu pidan kam ayu ba kum ta ter hakawi ka sngi wan ukun ujong u nakawi ka jaka wan ba usyong ba ukpa ukeli ya uni u siem wong kupa ke kita ka jing hikai ka ba khadu ka ba pidan ka ba ngadi ban ken ma baro syirta kita taktik selani kita strategis kita pidan ban hikaya nga bangala ban let ban yale thma bangan job kita thma kita per ni ukpa upai ye chla ukun uong ku kun menta kam dei su kapor yang abangan hikaya pi kita ngala ju yalam pi ki madan thma ngala ju hikaya pi kumno ba pindan kami kasti ba ya kawat ye ka renti ba ya uknam ngala ju hikaya pi kumno ba pinyalam kita ki sipai ki jong pi ki bedon kita ki kulai ba kum ta ter nglaju hikai nglaju peni ya pi hari mentah kam dei su kapor yang abangan hikai kita news iem uong sha ukun ujong u uong kukun tangkani ka we nga kwa ya pi ba pin ken mau ba pi dei ukun jong no pi dei ukun jonga ba ken mau ru ba pi dei us iem ken mau ba pi dei ukun jong no ba tu ken mau ru ba pi dei us iem na marah halada u neu kun sim u tip ba u de u kun jong neu sim u bakrau
Ba udei ru ta usim u bansawan ban mi bujili ka jaka ju pa u jong u. Uneu kun sim unum le shu kembali ki wei pat ki parakhna. Unum kata ka mindset ka jong berkat ka jong u unum perkat shu kembang perkat ki syakri ki jong u. Ini kita ki rai ke ba usim ki decision. Unum sim shu kembalong menshwa. Rai menta wah ban pensyong nia wah ban pensyong khiai kita baro ban sim kita ki rai ki decision baro jingmut baro belong kemusiem benamta kahima ka jong u mangapa mo pi ngilong kita ki khun ki jong u blei ni de ban tip ni de ki jong no ni de ban tip kumnu ni de ban le ba kumnu ni de ban ra yala dia kalau ka badon kam yang aba ya pi bangin de ban don ya kata ka vision bas ngautu ya ta ka jingkot ka jong u blei yangi simat ba ya ka balang ba ya ka longgi yang baro ka wei bagi di ban tip ru bagi di ban le ayu pa dia kejudan ko ka ka hapo hi company bunsin ki ju ongkum ni. What will you do to achieve these goals? Kay ba pi di ban le ban yo ban ban kenjo ikini kitong. Ha ka jim ka jongi ru la dangi kwa la dangi dan kita kitong. Ha ka pol ba ubleu khot yang ba ya pi. Ha ba ubleu khot yang ba ya pi uai kita ki vision uai ngi kata ka jing so tu ya ka jing khot ka jong ublei. Kay bangi di ban le bangin kenjo sya kata ka jing khot ka jong ublei. Kalau ka badon kam yang ba ya pingi di ban ngau tu bangi di ban tip ke kita ka thong ka ba ublei ubu shwa jonga ba jong pi ba ke kita ki senjam ki bangi di ban shim bangin poi sya kata ka thong bun sien ha bangi ngi pet ngi yu i ni ka wei ba klem ka vision hi kam judan ka mission klem ka vision kam judan ka mission ba ka mission ka jumi na uthiet jong ka vision ta ki kam ki bangi ngile ka jumi na kata ka jisko thu ita ki thong ki jongi kem ka vision ha jingem ka jongi ngimlong ai nginum poi shanu ru kum ki khun ki jong ublei ngilong kita ki nongle jingle klem thong ada ngilong kita ki nongle jingle klem thong ngim tip shanu ngin poi ba ngim tip ru ngila poi ha ai kata ka de ka jing shisha ada ngilong kita ki nongle jingle klem thong lalangam tip bakalenti bangan let nang ni sayo kalong nang ni satai lesing la ban poi ban chite si oper selong la ban ban poi sya mau boleh bakum ta ter ki brio ki badon ni ka vision ki tip hangnu ki sanu ki dei banet ba hangnu ki la poi menta be ki check kita ki senjam ki ba ki sim apa kabalang ba ki brio ki jong boleh kim don shu ya ka vision Aba kabalang ka jong ublei kam dan shu kata ka vision kim dan shu kata ki jing itu pau kim tip shu kine ayu kim tip shu ngin shanu ngin poi sha ai hi kabalang bat ki bangit ki jong ublei ki jat no ba ki yap no ngi iya kata ka ikabaja sha west sha shiliang kim de west ka si hills sha west ngi ki babun ki balang ki jong ublei ki infrastructures ladino ba ki laklong penban ki mall ki jing yedi yakit lalong ki plaza ba ki babun na ki lalong ki mosque bakum ta ter dina marbalei bakla poi kapor sisin kalawan kapor baka balang ka jong ublei kalai du no ka vision ka jong ublei kani ka di ka warning ka ba ublei le sika ktien ka jong ublei ka bawan sika balang ka jong ublei bakum ka balang ka jong ublei do not let go of the vision but scam ya kata ka ba ublei uai syapi kani ka proverb lenong ka baat kundai dekat ka bakat pra la thot the way ni ki bri ki basta tam ka pertai ki juong the wisest man on earth kadi ka por ka bau thua ka por bulah temen ka por bulah jan let no na kani ka sla pertai ho la jinyo yu u bolong tau briu basta tam ka pertai tau deus iem Solomon Solomon thua ya kata ka badai kani ka butho kani ka benta abangi pet ya ka jim ka jong Solomon kata ka dei shisha ka bashisha ringi pet bun sin ki brio ki jong Solomon udei shisha tau brio bastat deh bangi pet benya pa dia kalong ba ngam kamdi bong ba nga review no ya ka Bible le na ki jingle ki jong Solomon ni iba Solomon umdei ubrio bastat
Lingba ka jing sinsya ka jong Solomon kawan ka jimpat ya ka hima ka jong Hakapol ba uri hubuam ulawan ulami. Ki kun sel ki wan ki ong. Kus iem ukpa jong me ula pensitom sat yangi. Tu pen sting no ya kan kalingkor ka jongi. De uri hubuam ule akum no ngin saya pet kita si bedru. Ule kita ki parlok ki jong ban pan suggestion ni ki parlok ki jong Buong no bak tidu ka jonga kan kam kia me ka singka ju pa jonga. Ka bamut ba benong ba ka po jung Solomon ka don kata ka jimpan kiai ki subjects ki jong Kenang balai bunyo bantai ya ka tempel ka jong balai bunyo bantai ru kam tam ya ka ying sim ka jong Ka don ya kata ka jingja ha ka jing jong Solomon. Ho ulong ubri ubastat ubasensyar ya ka himada ka jing start. Kata dia kapol ba sedang kita kijing syakri ke jong kijing sensyar ke jong Dekat banang ya ki singi kipor ngi Solomon ulan ngam pa dia ban penpayo ta ka jing biet ke jong Ngin saya pet kita ka banang ya Habang ngi pet hang ni kadaw ka weni kidaw ba balay ba ka risal ka hap no nakaburom balay ka risal ka hap no nakatakabor ka jong ka kata kaburam ka ba Wat kini kiri ki bamarjan ki lingo ki kilong NO kilong amis. Ya ta kaburam jong kari Israel. Reka poy kapor ba kari Israel kahap no nakaburam ko jong ka dinamar balay. Kadaw kalong ba. Yan ya pay kindiat kapor bu sensyar usim dibit kidon. Kinong yatu lupa ki buwan bat penbet ya u. Kapor ba udang sensyar usim sol. Kidon kinong yatu lupa bawan bat penbet yaki. Reka kapor jong Solomon amdan kinong yatu lupa. Ki bandan-bandan lagi pe ya kapor jusim dibit udan prophet Nathan ubawan badong kusim ada mami madang de usim wat ada mami me de usim ru tu penbet la ka jingim ko jong me mar blay bamelale ya kata ka bamde khmat jong ublay ha kapor jong usol uban Samuel ban penbet usim sol na kapor sya kapor dah bangi pet usim Solomon uladu no kita Uladu no ban sngap ya kita kisur jengkineng itu lepa. But dinamar kata kada bu uklet no ya ketin ke jong ublay uklet no kita ki baro ka vision na kajingim ke jong uru kami no. Ka vision na kajingim ke jong u kami no. Hoy kalong kabadan kam yang kalong kabadan kam yangi kalong kabadan kam yangi iwe bangin don ya kata ka vision na ublay. Kalong kabadan kam yangi kalong ru ka kongsan yangi bangim dei padi bangin du no ka vision na ublay. Hoy kalong kabadan kam bagi di banyo. Habang ublay wa singi pa dia. Ngim di banduk no ya kata. Kata lagi jingkot ke jong ublay. Usim Solomon ula du no ya ta ka vision na ka jingim ke jong Ula du no ya ta ka vision na ka jingim ke jong min ba udang samla. Min ba udang samla. Usim Solomon udu no ya ta ka vision. Mar blay bamenta us ngo bamenta ngalabiang dut na dong syadong. Ublay ula aya ka jing start ula aya kini bero ki jing kerku. Ngamton kamsyu ya kawai pat kasur na syabar ban penyat yang Usngo bang ngalabiang lut hang ni nadong syadong syania syu hata ka jing start ke bamayan ke bakinja belai lan ni nak ketin ke jong ublay ke beban ni kinong itu lupa. Usim Solomon habang ngipet ngi iba ulong usim uba kasur kinong itu lupa kam sim nadon kapor bu usin syar mau. Ngan challenge an bu ya katong. Pilet siang pulih ya keting ke jong ublay badwan syanga benong Ecclesiastes bahap kani ka di ka kerteng jong taw nang ikupa badan kapor jong Solomon nginom syam ya kata haling ngipet kemboong meni kalau ka badan kam yang aba ya pi bengi di bentip kita kitong kita ki jingkot ke jong ublay kita ka vision ka bengi di ban kit bat ngi sya ka perthai kita ka vision kita ka jingkot ke jong ublay Kebukot yang apa ya pi iwe. Bagi diri banong padi kita ki bahusyar bahwa ublay wa yang kata ka jingkot ka jong ka jingtemu ka jong ki tong ki jong Ni kalau kebenaran kam yang apa ya pi padi bangim dei bangin du no bangin kelet no ya kata ka vision ka bangingi dan hapo jongi. Ni habenong ki ba petu ba yo ngi du no ya kata ka vision. Kumbalong ki khmat ki ba kenjado. Ikmat ki ba kenjado ki judu no ya ka bor yo i ka jongki. Ada ngim sumar ngin saduk no ya kabor yoi. Jikini gikman. Ka vision jongiru kalong kumju. Ada ngingim long kiba husyar. Kan poi kapor bangingin saduk no
ya kata ka vision ka ba ublay ulai singa ba sipi ki kun ki jong ublay bun sin ki juan ki ki banwan ban telap no banwan ban tap mana no ita ki jing itu pa ita ki jing ngau thu ki jongi ita ki khmat ki ba kenjaman sim ki jongi man penong yingi kum kitu ba ong tin pareng ki headless chicken ki siar ki ba kham khli ki busia ka chaba poi ka kejat ka we ni ki daw ko ba penlong ya usiam Solomon ba undu no ya kata ka vision ba ngila banyor ki jing hikai na kini ki ha ni ki jingja ka bajaha usiam Solomon ba ngir ide ban long husiar ha kita kalong ka we ba ningkong ka jing bun kam ha ka jing im ka jing bun kam ha ka jing im ka jing bun kam bun sin ka jutap matla no yangi benginem yo issue kita ki jing itu pa nginem yo issue kita ki goals ki badan khmat jing nginem yo issue ya kita ki jing khot ki jong ublei yang apa ya pi bun sien abang ipek akan ni ke jing bun kam khot cha Bible study judan bawan khot cha house group judan bawan nomor play dadan program pada high school ini ha office ri ke ba prashiteng prashipawal apoi shanu ka vision ka jongi mi khun ki jong ublei shanu kata ka jing khot ka jongi shanu kata ka jing khot ka ju ublei yangi khun ki jong ublei da penong jing seng duai senong ke jing seng duai berapa persen la absen lupa kata ka di ke jing shisha kata ka di ke jing shisha ta shom bandon prayer and fasting dan shu bakwa banwan si jing seng shanu ka vision shanu ka jing khot ka jong ublei hangi ka jing bun kam ka jing em ka jongi bun singi ni bun kam ni be na dien jeng kita ki bangin nemla banyo ru kata di jing shisha ni bun kam bangin be ita ki bangin nemla ban kenjo bangin nemla ban achieve ni bun kam ki babun ki ni kelat no pa dia bangin besar yu ni ubrio ba syapo jongi ni kelat no ban besar kita ki jindan kam ki baken jaman siem ki jongi iwei u Solomon u kelat no ban sngap ya ketien ke jong ublei kembang ketin ke jong ublei ke ong Hosea lenong ke basar kat bahan riu ke ong kumno ya upat lang jongala penjot namar bamdon jingtip ya ke ketin ke jong ublei bam jingtip ka jing bom tip ya ke ketin ublei amdan vision shu ka jing jong Solomon namar balai ula bun kam ban sensyar ya ke hima haduba dan porsyu pada ban sensyar ya uni usiam ubadan hapo ulalong usiam uban laitlan kemboong kita kiwei ki transition kiwang no haba amdan syukur revelation lalong kita kibri kibab kenterno itaki kita ki jingkum ki jongki bangi pet ngimdan porsyu mi kun ki jong ublei bangi pet yaladi ngimdan porsyu ban dwai ngimdan porsyu ban puli ka ketien ke jong ublei ngimdan porsyu ban le ki ru namta ublei akapor ban dangun suang ida setelah lik dwai hospital lik visit iki para banget akapor poi ying mid ru da samai hi mai mlelei da poi haying da samai mlelei mlelei hapo ka kemen rimenta shanu kata ka jalut baro shanu kata ka vision shanu kata ka jingkot ka jong ublei shangi ngila kelat no ikita baro ngila kenter no ikita baro mun singi long percaya tu ka jing ruai I have decided to follow Jesus the cross before me the world behind me mentangi la ruai the world before me the cross behind me kata ka di ka jing shisha ka jing bun kam ha ka jing em ka jutap no iki khmat ki ba kenjaman sim ki jongi i ken stingi ki badai ki jong ublei i kelat no ki badai ki jong ublei kini kita ki sedang ben matla ki khmat ki jong u Solomon ka jing bun kam ka jong u Solomon la bun kam ben sensyar ki hima ka jong u halo ka hima ka jong u halo ki brio ki jong u dan porsyu ben ya selok pa dia ki brio ki jong u blei dan porsyu ben sngap ya ki jing hikai suggestion jigi kun ki jong u blei ka jing bun kam ka jing em ka jong i bun sien bang ngakeli ki brio ki biju ani ngabun kam pelat ti ngabun kam pelat ngaju keli ki bun kam ayu ki kejuba ke bang ngaju kalau ngamtip ngabun kam ayu bun kam te ba amtip ngibun kam ayu kata dia ke jing shisha hendrai ke jing shisha ke bangila ban menjur ya kata kalong
Kawai kajing sisya ka bangila banya munjur lang hani baro kalong. Kajing crowd, kajing pendon kami ke Twitter, ke Facebook, ke YouTube, social media, Instagram bakom ta ter. Kalong man pen sisya bah kini kisngi gibakat du. Kajing duna la ni kata kajing bamla kajong ibangin dewai. Kamdei na kata kajing duna ya kapor. Kamdei kajing duna ya kapor. Kadai kajing penbernya kajing ni haki babun ki. Dah kani inyelet nyo siya kapoin kabaar. Kada bubalay Solomon udu yak ta ka vision ka jong u. Kabaar kolong. Kajing kring jong kijing ngubha perthai. Kajing kring jong kajing ngubha perthai. Ngiyo i hang ni kadi kata kawai na kita kidaw kiba Solomon ani ta kijing syam kiba Solomon u syam kajing ka jong u. Kata kajing ngubha perthai kila job no ya u. Kata kaspa kapo kabor kaburam kanam kajing ngubha perthai kaba ukwa uyo lut baro. Haba mangiru ngisdang man penbang ya ladi dah kita ki bakal ni ke perthai kala ban ai syangi kan poi ke por ba mangi yang samat la no ita kikmat bekenjam sim ki jongi ke baong ke tin kasi don kama habla than e kasuk don kama habla than e kasuk Solomon bula suk pelat akajim ke jong u kan ba ukwa uyo kita jing subha baro ke ba ukwa uyo di nama kata kadau kitab matla no hikmat bekenjam sim ju Solomon kan ingila ban syam ketika ju blai ke kitab ke baningkong ju kisiem ke lenong ke ban khatwei ke dukhat ke baningkong hadu ke ba sipau ke ong kumningan puli tiu siem Solomon ula it shibun ki kentai nongwei nalor ke kun uparu ke ba ublei ulamana ki kentai ki Moab ki Amon ki Edom ki Sidon ki Hit na kita ki jat benriu syapang ki ba utrai ulaong ki kun Israel pinam let apedeng jongki lemni kinam wan apedeng jongpi na bashisha kin pen pai no ai ki donut jongpi shiki blei jongki hakini Solomon ulasno ka jingi ka tinju blei ka ong ti uladon kat no hinyau spa ngut ki tengah ki mahadei bat lai spa ngut ki tengah keliar bat ki tengah jengu ki pen pai no ya ka donut jong u namar onda Solomon ulat temen ki tengah jengu ki pen pai no ya ka donut jong u shiki wei bat ki blei baka donut jong u kam shim long janai bat utrai u blei jong u kumbla long ka donut u debet u kpa jong u namar Solomon ulabut ya ka Ashtoret ka blei ki Sidon kambut shu ya u blei jong ki kunsel ba ya u Miklam ka jing ijli jong ki Amnon ni du blei bang ba ki Amnon ki ijli Solomon ulet ban but na din ju uta ki jing ijli ha ba ya u Milkom ka jing ijli jong ki Amnon baru Solomon ulale kata kabasnio khmat utrai bad shim la but biang ya utrai kembali u debet ukpa jeng u kata kabas ngosi e shim la but biang ya utrai shim la ripen biang kembolong u debet ukpa jeng u tiu Solomon ulate kata kajaka pa jrong u Kemosh u jing ijli ki Moab haulum uba ha Persya Jerusalem ba yu Molek ka jing ijli ukum Amnon ba kum ta ter kadang bun ngi kita ki kajing kring jong kijing subha perthai waktu jublei ko ong kumno bakini kila pen pai no ya kado nut jong Solomon shiki wei pat ki blei kata kadai kamdei kajing start kata kadai kajing bi lada kajing im ko jongi ki kun ki jong ublei lada kajing im ko jongi ki kun ki jong ublei kantame kena samla Adangi don yanu ki parlok ki jongi ladangi i kat lu ko nu ki bangi i je ki batan yangi se jengai na ublei ki batan yangi se jengai ni ki kun ki jong ublei pet yap na ki bakum kita pet yap na ki bakum kita ada don na pring jongi ki badan ni kita ki bangi i je ki ba pen jengai yangi na ublei ki ba pen belat no ya kata ka jengya jenti ka jongi bat ublei ki ba pen belat no ya ka jengit ka jongi bat ublei kiba pelong ingi bengin em ke jing em kaba kubur bakani ka percaya kaba compromise pet yap na kiba kum kita ki brio ada na pleng jongi kiba dan hajim ka jongi kiba pen kelet no ka vision kaba ublei wa singi kabhayang i bangin ieno kita ki brio banyak ka bangi du ka vision ka jong ublei
Kadang lah yang ini bagi kita ki beriu. Kadang lah yang ini bagi duk no kita ki jat beriu. Banyak bagi duk no ka vision ka ba ublay bu apa jungi. They are not worth it. They are not worth it. Ya si don na pedeng jungi ki ba kelet no ka vision ki ba kelet no kita ka jing ang nut. Ba kelet no kita ka jingkot ka jong ublay kita ka jingkot ka jong ublay. Kita ka ila kelet no ka commitment kita ka jing IT lut ka jungi sha ublay man bagi wan ban IT. Ila dia sha try. Ya si dan apa jungi lah kelet no ikubakum kita, komitmen. Betra le delong kanu kanuru, ngan wan, ngan but na din jung mi. Ya si dan apa jungi lah kelet no itakirai ki bangi ai shu blei ha bangi ni pediang hi u bangi ni jit benlong ba unlong ta utrai halor jongi. Bun sinya long kumbolong uni Solomon. Ka banang nyat kapor ni kelet no ikta ki jingkular ki jungi komitmen ki jungi. Bakum tah ter. Busi ngilong kumbalong ke marathon. Kedan kawi ke marathon ke mga let mari sisian. Basyli mari amdi buju mari marathon. Di ke baja kalong ba. Hakapur bas dangan ni cing bun. Oh ya bun pa. Lapoi hajar ki beri ki bayelet ban mari marathon. Reha ka bakut pa dia. Tang kendiat ki bala ban pendap. Tang kendiat ki bala ban pendap. Kidan ki bapoi hadin jong kapor dal akhang. La akut ndan chu. Kidan kimta. Badan padi kiba mari atas sipang sange adon da ka bos asyong da ka bos. Kajingkot kajong ublay yang ab ya pi kam di kumta bingin syong bos. Widi ban pendap ya ta kajingkot kajong ublay. Budon nam ta jongi iwei pe iwei. Ya sibun na pedeng jongi. Ada ni syong kai la wi syong kai ban ngai la ban nong. Ni ko ba hab ni. Men shwa pim tim ngajule kumta. Syang anya ku ya pi. Ublay jungi umlong interested ya kita ki bangi lalek mensywa. Ublay jungi umlong interested. Umlong concern ya kita ki bro. God is not interested in how you start the race. God is interested in how you complete the race. Ublay ukam sim khia kumnungi pendap ya kani ka jingmare thong ka jongi. Kamdi kumnungi ngisdang ka jingmare thong ka jongi. Kata kadi ka jing shisha. It doesn't matter how well we start the race. What matters the most, how we finish the race. How we finish the race. Kajing kering ba kajing pentami. Ba kajing sobha jangan ka perthai kilong kita ki mau jing thut kajing em kajong Solomon. Ya kani kaju ngi ya kajing em jong Samson. Kajing jong Samson. Samson so thu ya la dia. Ba long ta unasar jong ublay. Ulong ta yu bala ai tilut cakam kajong ublay. Belong tong nong pelaj. Ikun sel. Mereka ini bangi Syam kalong, bangi pulih ketika jubli basosi kalong kumni. Bau Solomon, Samson, Samson, Shimlala ban pelaj, ikun sel kapor kajau. Udah ni potensial, ulang dynamite balaban betai kanu kapor. Henry habala lat halo ju dynamite ju betai syu. Samson ulang uju ubrio, bahap hakani keju ka apot. La job you di kita kijing sengau bahap perthai. Samson bu Solomon kim shum lahap kum tu. Ani ngak syukum hap kum tu. Henry di namar bagi entertain ya kini ki kijing subha jo kan ka perthai. Kata di kawe. Ani di baki entertain kita kijing penbernia jo kan ka perthai. Keba penong ya ki bakan tak matla no kita ki kemat bakan jaman sim. Jo Solomon jo Samson kum ju. Hangi pe kendiat ya kejingim jong Samson kalong ba. Samson ke mentan entertain penbernia. Uka bentes ke belum mengi berjulit jengi bun sing julit ke boleh jengi. Alik tes sywa kendiat. O kapoi ko ka wa. Sipang atas biang o kapoi ka halebong, hasengkai. Hasadam haterpeng bukum ta terter. Solomon entertain da ka ba utes ya ka geris ke jong ublay. Samson utes ya ka geris ke jong ublay. Nginum dan puan ban puli ya ka story. Ke jong u. Hendra bang ngipet. Kani ke jingmat la ka ba kenjam sim ke jong Solomon ba jong Samson. Ka baningkong ya subanwan ka jingmat la ka ba kenjado kawan ka jingmat la ka ba kenjam sim. Syo ba ken hap ha ba kenjado kila hap syo ka ba kenjam sim. Kata ka di ke jing shisha. Hendra bang ngipet don way ubrio bangila banyo example nak ke jong ublay. Tahu dia kena samla, belong kumakihi. Baka keteng kejong ukulong, Joseph. Joseph shimlates ka geris kejong ublay. Haba
habaka lok jo Potifar kawan bantes ya Umsim long tu ngan super sang tang kendiat. Ni ketin jublei ke omno tiu Joseph ula pet no beran bula dai noru. Waya ka jankup ke jong Haka tu kapur kalong ka jinjak buram ba nu beri un mare lingkut sabar. Riu Moses Joseph ula kemno no ya ta ka jankup ke jong Haye jo Potifar ban pet no sejengai. Solomon ba usol kidu ya ka hima ke jongki. Diniam. Solomon ba usol kidu no ya ka hima ke jongki. Henry ka bu Joseph uyok bersencar halor ka hima. Dina marbalai ba ki kemat ki baken zaman sim ki jong ta ka vision sim ladu no ya ta ka vision ka bu blai ul Aisha syau. Adon ka we ke jing ong jong we nong yelap ya ketin ke jong blai ka ong kum ni. Hau mau kli jong kalum jentep jong kani ke jaj benriu on satho. Lapen bernya hadu ke jing yap. Over the epitaph of this generation it will see entertain to death. Lapen bernya yangi hadu ke jing yap. Mingilong kum tu ki popet. Lapen bernya yangi ngirung isuang. Ngisuang lengo kum nu ki yat. Hadu ke jing yap ke jongi. Kata kadai ke jing sisa. Din makata kadau Apostol Paul ong. Hasti ke jong Kolosai nong kabaar pui ong no. Ong wat kata wat mat wat teba. Wat kata wat mat wat teba. Wat num tes. Kembolong Samson. Samson mulai kemno ukta syu kandiat, umat syu kandiat, uteba syu kandiat. Din kata kawan kesutan yu sepo hadu ba umla meni Yesu. Dah kani nyelet nyo sekapon ke balai. Kabaja kay kata ka penlong ya Solomon bu du no ya ta ka vision ka jim ko jong kabalai kalong ka jingdon jong kita kinong ni sela ki bamdai negative company kibriyo ki bangi jit bandan ka jing ki jongi kilong ki badan kam hadu kata-kata kilong ki bakongsan hadu kata-kata bai kilong rumaki kita ki baju chemistry ki catalyst ki balaban penstat lani ki balaban pensuki ya ka reaction ki parlok ki beri ki mengidan ki jing ki jungi kilong kum kita kebingilai pet meni Rehoboam ulong hadin ju Solomon ujiet ban sengap ya kasur jing ki parlok ki jong ha jeka bun sengap ya kasur jing kini kirang ba kiri ustad ujiet ban sengap ya kasur jing ki parlok ki jong abalaweng no kita kisur jing ki beri ki jong ublei nangi ka jingjot kelawan lupa hajing khang ka jingjot kelawan lupa hajing khang ini nyepet kementah haka line of theology teologi ni jubudan kini ke jingkeli bun sien every year kam manuslam kam judu kini ke jingkeli kalong hatu Solomon ulayo si chan em ya ke jingpenim hatu Solomon ulayo si chan em ya ke jingpenim kidan kibri ki bayale ban tak make up ke make up bun sien ke julong kumta judan ke ke ba sniu ke baik juga peni tap nalor teman chulem no peni tenat sabar bun sing jutak make up yak jing ko jing Solomon ong le si ublei ula isnei unri ketin ju ublei ko ong kumno kemilai puli meni iwei iem le nom khatwei ko bandriu ko ong bo Solomon lo le kata ka basni khmat utrai bot simbut biang ya utrai simbut biang ya utrai kembali udibet ukpa jung hadu ka sngi ke jinglong temen ka jung ulet ban mani ulet ban te kita ki duan nam ta ju kita ki jing ijli namta namar kita kinong yesela ki bomdei Solomon udan kita kinong yesela ki bakum nu kita kilok ki bau ya entertain kita ki mahadei ki jong ki babun kidi kita kinong yesela ki bomdei ka jing ko jong Solomon bangi pej ang ni ngasungop tenat ban puli ka jingim jong Daniel tenat ban puli ka jingim ko jong Daniel kani ka pinpau ya ta ka jingdan kam ko jongi bengidi bendani kita ki parlok leni ta ki nong hesla ki badai ka jingim ka jongi Daniel ki baja kalong ba ha ka por ba usim ni bukan nasar ula pok sniu ba ka jing pok sniu ka jong kala du no na ka jingmut ka jong kala du no na ka jingmut ka jong kay ka ba usim ni bukan nasar wong ukot ye kita ki kaldi ukot ye kita ki nong le bertong bokom ta ter kenang balai be kina ban wanra syau ya ka jing pen ken mau ya kata ka jing pos ni ko balai nyo na ka jimut ke jong berkata kita ki kaldi ki nong le bertong barok kimla ban ne ya kata
Kaya kebaja, iba usiam orang kumno, orang penyap no ya pi ba ya kayang kasam ko jong pi baro. Hanta Daniel u asngo ya kata ulek kumno. Daniel ulek ke kitab Daniel lenong kebaa dekat bakat nyo bakat haduk bakat kandai ko kumni. Onda kum tahu Daniel ulek shalaying. Bula pentip dia kata, hau Hanania, u Mishael, bud Azariah. Parok yung Meshach Shadrach Abednego. Kilok ki jong u. Begini kamu, begini kerpat di kijingis nai na ublay kebeneng. Sepang kata kajing buri. Bau Daniel bekilok kijong u kinom yap lem beki weipat kiriusta jong kari Babylon. Anda kumta, lapen pau ya kata kajing buri hau Daniel haji itu pau menmit. Anda kumta Daniel ulah kerku ya ublay kebeneng. Kalau kajing don kam, kalau ke badon kam yang abay yapi bengi di bendon ki parlok kamu Meshach Shadrach Abednego hakajim kejongi. Ngipet. Kalau kau basngau tenat banyak sngau yang kata kajing sedang jong Solomon din em. Kalau kau basngau tenat, lalek akum ta. Ndai kalau padi ke basngau si ben pet ya kajing kot ke jong Solomon. Kalau kau basngau si ben pet ya kajing kot ke jong Solomon. Kalau ke badum, bakalong ke ba Isnai. Ke kerteng ke jong Solomon kapur ke ba mensyua kalau kumno Jedidaya. Jedidaya. Ndai Solomon do Jedidaya, lingba profet Nathan. Kabumut kumno ubai ye jong ublay. Jedidaya ubai ye jong ublay. Hendrai ka bakut ke jong ungi i kelom no ba ublay ula bitar yu Solomon. Kabasdang kabiang ya kumbang meni. It does not matter how you start the race. Compare kumno ngis dang ya kata kajing mari ka jongi. Hendrai kumno ngi penkut ya kata kajing mari thong ka jongi. Bun sin singin along kita ki Jedidaya. Menu. Mentah bagi ngipet ngilalong kum kita ki Solomon. Ngilas dang. Ngiladon ni kita ki orang ba ubleu yang ngai habakut ubleu bitar yang ngi. Namar balai baula du no yang kata ka vision ka jim ke jong u. Ngilayo kita ki dau ki ba penlong yu Solomon. Bun du no yang kata ka vision ka jim ke jong u. Mentang ngin pet padi ka jimi jong kan ka jing du no yang ka vision. Ya pet kendiat ngin sia skim through. Ya kata ka jingmi jong kan ka jingdu no yang kata ka vision. Kita we ta uso ubami habangi ngidu no yang ka vision. Habangi du no yang kata ka jingsu tu ka jingi kata ka jingkot ka jong ublay ka tong ka ba ublay ubu hasba jongi. Ngi ka beningkong kolong. Ulong ubriu bajak lenti na ka jingkot ba ka jingtmu ka jong ublay. Ulalong ubriu bajak lenti na ka jingkot ba ka jingtmu ka jong ublay ka baar. Ulalong ubriu ba ublay bitar persya ya u. Ulang ublay bitar persya yu. Mensyua ulang ubriu ba jong ublay. Kebalai. Ulang ublay usai kinong syun dan penbet yu. Kata ka dia jing shisha. Namar balay ba umpediang kita ki jing sneng jong kibriu ki jong ublay. Iba iam nong ka bakat we dekat bakat sau terter kan subatai. Ba ublay usai yu hadat unong Edom, yu Reson ukon jong Eliat, but yu Jeroboam bakin yang yelek persya yu Solomon. Kat hadu kata bu beli haban dasai kinong syun ban penbet ye ukun uba it ujong o. Kata ka di ka jingmi kay ka baja ba manga ba mapi ngidu no ya kata ka thong ka bu beli ubu haswa jungi ka basaw ulong ubri ubadu no ya kata ka jingsyam ngobha jong ublay. Ka hima ka jong ungi ikulong no la phya ya ka marsiteng. Namar ka jingdu jong ka vision. Ye Solomon la yalam bakalano di ki babun ki ai. Namar balay. Ba umtip syu syanu bandet ba syanu ban poi. Latap malak syai taki kemat makin jamin siam dari nama kata kadau umtip unpoi syanu. Ba umtip ru uladon hai. Kabakat du ni. Nama kata ka jingdu no jong kata ka vision ni bala syimno ya u. Ya kata ka bor ka jing pen kedu jong ublay. Kata ka di jing sya ka ba abang apuli ka jing jong Solomon ngasausi. Bala syimno ya kata ka bor ka jing pen kedu jong ublay. Hani ka kitab siim. Kebeningkong dekat bakat we dekat basau lenom bakat we dekat basau pau kong kum ni. Ba Solomon ulalek kumno ulas sedang ban beak thong nadien jong Jeroboam ban yo ban penyap yo. Kumno namar kata Solomon ulawat ban penyap yo Jeroboam. Hadu kan ni ka stage Solomon upoi. Ba saliasyu wat ban penyap yo Jeroboam di namar balai. Bagi kemat ke bakin jaman sim ke jong kilamat lang. Ke vision kelong ke badan kam hadu kata-kata ba manga ba mapingim di badu no ya kata.
Kita kitong kijongi ba ublay ulay syangi shimet. Hatu ngilahon bangin silong sa tangkum ni. Hatu ngilahon sa mo ba ladang ipet mentaya kani kapis. Ladang ipet ya kani kata rukom yat ka jongi. Hakani ka kajing step jo kata kajing yat ka jongi kata kapis ka jongi. Ka bangilong menta san snem nang ni. Nginlong kumnu hatu ngihun sa mo bangin yu ibangin long kumta. 5 years from now, what will and how will your future be? Ada ni continue hakani kapis. Kita kitong kijong kum kayeng. Kita kitong kijong kum kayeng ka family. Kita kajingkot kajong ublay ya kum ka family. Kita katong kajong kum ukna samla kum ka khna samla. Kita katong kajong ublay hakajing kajong Kita ki relationships kajong kiba pidan. Kitong wat ya katong wat ya khmat kajong ublay. Wat ya kajing temu kajong ublay. Kita kajing temu kajong ublay kajing kajong ikum ki Kristan. Di badan ka relationship atu ka gul kajong i. Atu la ushu occupy be ka jimut jumpat kajong i ba ka gul ka dei benong be ba. Syo ya tho don ka family la kut. Hatu kan kut no tang kata. Ke ka gul bangi di bendon. Kita kitong bangi di bendon kum ki kimi ki pa. Kadon ka wi ka research ka penpau. Ka ong kum ni. Ba kadon ka chance tang kum ba 0.026% baki brio baki ba ukna ula benong ta unong ele kai sports ba professional. 0.026%. 0.0086 baki nang kita kiting shop ki puron. Kiba paunam 0.0086. But 0.4% bikin la abanong ki doktor ki nurse ba kum ta ter. Tang 1% kila abanong nakaneka population juga pertibar kaway. Tang 1% kila abanong ki lawyer. Henry hadin ha hapring jung kita ki jing duna jung kata ka percentage. Ki kimi ki pa ki le kam no. Pep jing seng. Begini ban pulikot. Haying. Nganum ong baka di kabas niyo. Bunsin, watang banlet house group ni kukun. Ni pidan exam. Pila ajan kum ta amlong. Kata ka di ka jing shisha. Henry ka research ka ong kumno pa dia. But there is 100% chance that your child will stand before Jesus one day. Haparing jung kini ki percentage ki barit. Bakini ki kena kila benong kum ta. Shispa na ka shispa omdon wiru benlat. Mangi ngihap banyeng hakmat jung ublay hakawe ka singi. Mingin siya bishar. Nriya kata pa di ngim kuslay. Ngim sim kiaya kata. Kata ka di kajing sisya. Ngilayo iya ki daw. Kiba penlong iki khmat jung Solomon bun matla. Kita ki vision bun du no. Mingin iya kita kisok kiba mi habangi kelet. Ngidu no iki vision. Nilai iya kita baro. Kani ka di kajing duway ka jonga. Ba try. Wanum sya ba kabalang ka jong mi kan du no ika vision. Try. Wat sya iki kun ki jong mi bikin du no ika vision. Kabakadu ka dekot nya pet. Kitab kinong bisyar lenong bakat nri dukat ba pupra. Hadien ba usamson ula du ya ta ka khmat ka bakenjamen sim ka jong u. Bala khlaw no ita ki khmat ki bakenjado ki jong u. Ula syong haying bendi. Bulalong no penban kajaka benong tau nong pelat lolong penban tau klaun. Ben bernyai ki brio. Kalong ka jingma yang nga baya pi habangi du ya ka vision. Nginlong tangkum ki klaun. Ki sounding symbols. Ka kitab nong bisyar nong bakan ri dukat ba pra ko ongkum ni. Usam santi ulah kerpat ya utrai ba ong. Atrai ba ublay nga duay yami. Tuken mau yang batu penklan yang nga duay yami satang kani shisin ublay bangan yo penhiar keput shisendon ki Filistia nak bentar ki khmat jonga kum ki khun ki jong ublay to ai bakani kanong ka jing duay nam ta jongi iwe batrai sa shisin restore ka vision ka jong mi shangi Restore ka vision ka jong mi. Siya ka balang ka jong mi.
Tunggu ni lek benduai. Ni yang ni duai. Oh Jesus. Ku pangi mana kemat jumi kini kepor. Trai aingu imi ablay nam tak ketien ba mami ai singi atrai. Trai ngim dan ketien de kiwe pat atrai Jesus bi. Trai kini kam de ka jing penak ketien kam de ke. Trai kini ka ketien ke bawan nami atrai Jesus bi. Trai ngi mana kemat jumi ablay kini kepor atrai ngi aingu imi ablay. Trai bingla ban learn atrai nak jingim jung Solomon. Bingla ban learn atrai Jesus bi. Ben yu i ke kita ki jingja ki baja ka jingim jung Solomon. But trai bingla ban learn ablay. Trai bingla ban kiar ni kita ki mistakes ki bau Solomon ulale atrai. Trai ngi diwan kemat jumi akan dikapur. Trai sa sisian atrai ke bau Samson uduai. Trai sa sisian atrai min restore ke vision atrai. Sa sisian atrai Jesus bakodor. Trai ke mungkin kena samla atrai. Bun sin ablay ngi long kita ki headless chicken atrai Jesus biit. Trai bun sin atrai ngi long kita ki beri ki bam tip shendungin net shendungin poi atrai. Tangilah kelet atrai kata ka jingkot ka jong mi ngilah kelet atrai ka jing temu ya kelet atrai ka jingkot ka jong mi atrai Jesus biit. Tangi kelet kita ki thong ki ba mami mi labu ashwa jongi atrai ki jing skau bha jo ka parthei ablay trai ki la kejap no atrai ka ba ka parable ka jong mi ka yathu atrai beta ki sha ki la kejap yu sembah atrai Jesus biit. Trai wan khamat jong mi ablay ban pan ma ban kelah ka bamut ablay. Terada ada baro sikata atrangi la entertain ke bubun ki jing subha. Jangan ni ke perthai atrahi Jesus biit. Terada baro sikata atrangi la bun tagi ni jing pentami atrahi Jesus bakodor. Kumbalong Samson terada la entertain ki babun ki jing ke jong u atrahi. Ula test ke grace ke jong mi. Ula test ke mercy ke jong mi atrahi. Bun sing ngilong ke mu Samson atrahi. Terakhir ni kapor ablay siya ba mami men shimno e ka vision atrahi. Siapa mami men shimno ya tak jingyo itu pau atrai Jesus biit. Siapa on cloud no kita jingyo i jingai ki jongi atrai. Siapa ngin du no kita jing sau tu ka jingi ka thong atrai Jesus biit. Trangi duai ke berduai Samson atrai. Trai sa sisian ablay. Sa sisian atrai Jesus bakodor. Restore the vision atrai Jesus biit. Trai ka bahaya nga ba ngadu iki parlok. Kabahaya nga ba ngadu atrai Jesus bakodor. Kita ki banganga i akane ka perthai ablay. Trai ring am kwa atrai bangan du no atrai ka vision ka jong mi ko pa. Am kwa bangan du no atrai ta ka jingkhot ka jong mi atrai Jesus biit. Trai Jesus bakodor ngi duai atrai men hold us firm atrai. Men bat scamming iwe ko pa bakodor. Trai ngi wan khmat jong mi ablingi duai atrai Jesus biit. Trai la den na penjungi atrai ki bedan kam atrai. Eta ka healing touch ka jong mi khmat ki jongi. Ko ba mami kta itu ba matla atrai. Ko ba mami kta u Bartimayos ablay. Tramen kta yagi iwe atrai Jesus biit. Sa sisian men restore ke vision ke jong mi shangi atrai Jesus bakodor. Sa sisian atrai trala dangi lashim string atrai. Ita ki kam ki badai ki jong mi atrai Jesus biit. Dangi lashim string atrai ki Bible study lashim string atrai Jesus bakodor. Trai ki house group lashim string atrai Jesus bakodor. Ki jing duai ablay. Trai sa sisian atrai ki pan ma mi kilah ka bamut ablay. Trala da mami mi amap men restore ke jingim ko jong Samson. Trai mami men restore yang hiru kumju ko pa biit. Trai men isnei atrai Jesus bakodor. Trai wan khmat jomi ablay banduai. Trai aingu imi ablay nam takan ni kapor mai aish ki atrai Jesus bakodor. Ni aingu imi atrai Jesus bakodor nam takaktin ke jomi ko pa biit. Trai ke ba mami mila keren singi atrai Jesus bakodor. Trai ngi duai ablay. Ani kapor atrai Jesus bakodor. Trai shobi ki kun ki jomi ablay kin min nakani ke jaka ko pa bakodor. Trai ngi duai ablay. Trai ba ka favor ke jomi ko pa bakodor kanong halor jungi atrai. Trai bengin long kita ki beri atrai of integrity atrai Jesus bakodor. Trai bengin ngin represent you well in this world. Trai Jesus bakodor ngin represent yami kambha atrai Jesus biit. Rangi duai atrai Jesus bakodor. Ai ba ka jingi ke jomi. Ublay ukpa jingi babah beneng. Ka jinga ye ke jong Jesus Christ. Ukun nong penim jungi nong suspa jungi. But ka jingi slok ba tiang tam ko jong mesti mbakut. Kini baro lai ke nong lembat ni. Bagi ukut ke bidan keleng setelah kepertai. Kidang up kami, kibadang up kami ya kata jingwan arsian ke jong mi. Bagi badang kot kerpat ya keteng ke jong mi miet labat sengi. Hakeleng setelah kepertai. Nadu mentas duk bam jukut ru. Amen but amen.